Kedorbar dong maukun ro blok 3, hakejengalam uba Don Kupar Marwen urang badong, uba Albert Nongrum Secretary, uba Tyrus Warjri Assistant rang badong, ki Executive Member lem kiwe pat, hakakat lai triguno pra arja arpusan, kelapin mi jing maham ya kibamelien bandikiat pathar bat kibayeng kali banyale klamakor, hasilenter ka surok maulai bypass. Kinoilam dong kila late ru ban jurep ya ki benta ka maulai bypass ki badang hab ha uput usam joka dong na kejingyo ujor na ki nong late nang wan bakala ilong klam akor palan na kejing don ki brio ki berdi bat penpat bilor kiat bat ya le ki kam ki bam ya hab hakatai ke jaka. Shushu kebor penyat dong kala dawa na katanat PWD roads ban bu ya ki speed breaker ban ya da na kejingyo penher kali penher arsaka hasilenter katai surok. Kedorbar dong kala maham ru bakinu kinu ki balik persyak kin ngat haki kendon anshnong. Maka don kejing ong kebagi ong mo baka pertai ka sniu om nakadaw jong ki brig ba sniu ne ka pertai ka sniu balai namar ki brig ba mo ki snap jar ba kim tre ba nom e tingi sngo ba kum ki nong ka kam snong abang i kejing sniu ngim dai ban mo balai si ban thai no shawai na kalian ni pag lai song kat ka dong ba ikwa susuk susani ikwa ka quick ba namar ti apun khat ni kam jabo jaban wa bun kam uria kam yu rongi man kapor gi yaj ban patrolling teng hadu si baje damit ar baje lai baje ru kanong don gi jingjang busru teng hap khot bahing bahasam bana bar ma osa slam jini te na kha liangi trai nong mi ka news kanang ba in de silap tung gi briu ngi kren kapor kita yoru stayo wan gi we stayo artayo wan gi we te lung na liangi ka dong sim jinga ma akejingya lenti kejong ni kadong kejong i kumbala ong i rang badong Ishembun kini ki kam mo let's say kiba le akashnong katha ko jongi kiba pinsnosi kiba pins iru mo ba teng ka pinwit ru yangi kini nong shnong namar kumba pi hi hakini ke jaka don bun kini ki mo ki plastik mo ki jingbam bla subret kumni ki bilor kiat ki bilor mo biar ki bla subret hangni ho nitip ba kini ke jaka ka deka national highway nitip ba tolong ka jaka mo ko ba habyat bun ki kali nitip ba ki kaliru ki yang hili ki jaka henrai balingi khot khnang mo ya ka media ka dei ba ni ko ban pin snow shiki pat nok snow shiki pat ba baro mo ba hot wat la ka dei ka national highway henrai kum ka dong ni so don ka jingkit kli ya ka ka baja ha linter jong ka ni ka dong ka jongi ka basdang na ka ka lava resort ha du ka jingking ka bakhadu angni soban poi ka SBT namar kumba mo nilap ni syamba teng kumba ong irang wadong wat hadu RBJ step live BJ step ki wan bun ki brio mo sini ban wan ban mo penheti ban mo ya rwai ya shat ya mo ya dikya dile kam auria hang ni bat ngi kum ki mo ki ba kit kham tam haka kam jong ni ka dong ni mo ni don kata ka jing skusi ke jing klumar jing mo kumlungin le ho ni man kapori baja kum kini ngi mi ni gi sam mo dala step dala eru ban penbej se lani ban be ni kita gibriu ndai ngi sempat kadon ka limit ko mangi ong don uput mo ke bangila ban le namar kawai ke bangi syam bun sien haba niyo ya kum kini gibriu bangin pat ki ong baj pangimtip mo lani ba o bangi nang mut banda bam bon don yeng don sem mo ndai la fi pej hi lenter kini ka snong ko jongi wat lada pi ahmad surok ki duna ki yeng den bun bak yeng ki samru ki badon mo hakini ka snong ko jongi ti ngikwa lembaga ni ka media mo ka shalong mail ngikwa ban pentip ikipat ba nadi nang ni ka dong ga jongi ka khang pursha ikinu kinu ki kali lada ka dei minsngi lani minmit khamtam shipo biji minmit ngim jusha hi kinu kali ban yang barwat ka por minsngi ru lada ki don kinu ki kali ki bayang nginum sha mo ya kinu ki kali lada bakin ya shong ya di aba me di kya banyele ki kam auria mo bat ban bread iga jabo jabai bat ni ko abanong ba ladang ilap mo ngimban si kum kisnong le si ban shim da kasenjam mo ka bateng e namar ni ko ba kini kisnong ka jingi kalong kisnong ka bakut ka basuba mo bat ngim ko ba teng kum ba play ihi la bu kini ki signboard ang ni ndrei wat ngila bu ki signboard ba ngimsha ban rungru wat chi ki jaka mo jong ki nongsong snong ki jongi hendrei ton bun ki por minsngi ne janmit ne lawat dalam miet baru kidon gini ki kali ki barung be chatu ki be di bam ki le mo ki kam ki ba lai pujan bat ka ting bat kani ka kawanra mo ya ke jingma hakini ka dong ke jongi kani ka snong ke jongi bat dan bun ki poru babun ha kini ki jing chatu chathiem mo
namar teng-teng gidon ki kali ki bayan ngimtip ki diki kali ki bukum no ti bonsin hi kum ginong kitam snong ni ong ye kentu mo ti bat hoi don ki pas ngap mo don ru le se ki ba peni la ka jong ka nia ka jutang namar baki ong baki kimtip ti ni khot khnang ya ka media lemba ka Shillong Mail ban kentu mo igi pat ba snobha ban le adakar ban le khu le suba haba pia nakali gani kalenti ka ba jong gani ka dong block 3B ka ba ha pa ka dorbar snong mo kunro umshing di bat nginget scam lemba kani ka mo ka jing pemi khubor lemba ka Shillong Mail mo ki pat ba king kam adakar mo la ka dik por min sngi ne ka por min mit ru mo ba kinumwan sa kani ka snong ka jongi ban pentut ya ka thia ka dem mo gasukwa ban ong ru hang ni badon bun ki por ba teng wat ki khulung khna ki salia baniat namar balai badon bun kum kini ki jat kali ki bayeng mo badon ki kisru ki ba mo ki ba wat ki long mi ru mo ki le se ki shabe mo namar don kini ki kali ki baya yeng se ki kendong ken shrot mo ti ngi kan ki jingma ka ba ap khmi linti ya ka dong ka jongi lada ngimle ai kumta ngidon kan ke jingket kli pakai jing sngo khia kum ka snong mo bat ka hakni ka dong ka jongi ba ngikwa ba kum kini ki mo kimdi banja hakni ka snong ka jongi tinginget skam lembah kani ka jingpen mi khubor lembah ka Shillong Mail mo ngin yo ya kata ka jing ya trelang mo jong ki pat ba nok snong knang ba haba pi kani ka surok kadi bayat bun ki tores mo ki kali ki tores ba teng ki wan kani ka jaka kum kani ka jaka bengeng mata kalong ka jaka bi tanat pila ban iya ketika SBT ini sosi banong haba pi pet ba kani ka jaka don daki plastik mo ki bilor kiat mo ki jabok jaban ki bador hang ni esi ka ba penyiher dor mo ya kata ka jing internet jong ni ka ri ke jongi tukum tangi kentu mo bangi hidaladi ngin pen khut pen suba bat nginum le kanu gunu le si ka kam mo ka ban pen dik ki wei ka ban pen sitom ki wei tingi kerpat jur mo ye ki parado parasnam aba piwan ho ngimong ba pimlong su banyeng dong banyeng nrai da ka akor da ka buram bat nang ni syakmat ni kwa banong ru lada gidon kinu ki kali mo ki bayeng kum ki khot jaka snong ba ngakenturu ki nok snong ki ba shong ki ka dong ke jongi pakinong mo kin batai ba ngimsha ya kum kita ki ba kin le mo ki ban wanra ya ka shong sir ka shong ma mo haki imlang sa alang tinginget skam lemba kini ka jinggentu ke jongi lemba ka Shillong Mail mo ki parado parasnam kum mga banbiang mo ba pin ailem kati kamon kati ka diang ka jongki yangi kinongkit kam jong ka dong ke jongi knang ba ngila banwan ra ya ka shong sok shong san kumapitip hingi ba tray kam snong kamdai ngi tray ba yo to ngi tray ka mon subha namar baling idon ke jikit kli mo nagbanta ki kun ki ti jongi nagmanta ka snong ka thaw ka jongi bat kadaw ko ba kong san tamru ka bangi khot khanang ya gani ka jing mo le se gani ka jing khot ka jongi ya ka media ru kadi kata bangi ko abanong idon ke jikit kli mo kamtam kumapi ngi idon hangni kilong pa baro mo irang ba jong ni ka dong ka bagi de ki nongket kam jong ni ka komiti jong ni ka dong idon kata ka jingkit kli mo bat ngi kumangong ngim trei ya kani dak bayo tolop ndrei de ka mons ngobha ka jongi ti ngi kwa mo ba haba ka kibru ki wan kani ka snong ka jongi kinra ya kata ka nam kaburam jong kani ka dong ka jongi banong ba kani ka dong ka ba pisa ma pi ka long ka bitenat mo ka bi shong ka badon kata ka jing shong san bat ngi kum ki ba shong kani ka dong ru mis ngau sarong mis ngau men ba ni os ngau kum kata ndrei la ki wei pat ki wan kum ba pi menta kenong ani ka tu ka dong ka ba sa ma pi te ki jabo jaban ba mo de ki bilor kiat ki bilor e kum ni ting ngidap na ka jing sosi mo tingi kerpat sai sisien pat ngau ba aba pi wan kani ka dong ka jongi bandai le adakar mo ban yele ban ri ya kata ka buram ka akor ke jongpi bangikir pat mo haba piwan na ta kadaw ban ri lang ya kata ka buram ka akor jong mo kanika ri ke jongi kidon ki khap ki ba kidon ki kinthai ki ba sha bret ni ki kali mo kidon ki le si ban ong kumba mo teng la ngimlong ban teng ban ong ka media mo ki baja don kum kita ki jingja ki ba mo ngi nakasnong pat ngi hap mo ban pu ni ki mi ki pa ban pu ni ki bayeng asam mo ban pu ni ki namar ngim kwa ba yo kadang mo kami susu ka ka jingja ka basosi don bun ki khapru ka bangilap mo ye ke tiki kali ki basong mo ki khna samla wat ki balarang ba ru teng mo ba don bun ki si ki balong isat met yangi wat mo teng ki ba pet ru la isat met la iting shisha mo tingis ngo ba mo lada ngim le ya kani ngim mo ngi kum ki mo ki bakit kam hagini ka dong ka jongi la ngim le kani ka jings niyo haga jaka bakan kut no kan du no kan nang betek mo ya si yo kami kai ka bakam snoma mo
ti nata ka daw ngi shim khanang ye kini ka kabu kini ka por mo ban ong ba kini ki diki jingjak kim dai ki ba ngi le sing isu mudur le ngi isu mo ngi isu batai phi dai ki diki ki ba ngi kum kinong kam jong ni ka snong ngila shem mo kum jong ni ka dong ngila shem bat ngila lap bun kin ki khap ki ba kum kini nata ka daw ngi i ba don ka jingma bat ladang imlei mo kan don ka ike le se ka ba ngosi hadian habut maka don ka jing ong ka bagi ong mo ba ka perthai ka sniu naka daw jong ki brig ba sniu ne ka perthai ka sniu balai namar ki brig ba mo ki snap jar ba kim tre ba nong ek tingis ngo ba kum kinong ka kam snong abang i ki jing sniu ngim dai ban mo balai si ban phai no shawai ndai ngi don kam ban kren ngi don kam ban ong hoi da ka kor ku burom mo ngin kentui ki parado prasnam ke jongi si khnang bangila ban khanglat mo yegi jingja ki bahadin pat ki lab ke bala banwan ra mo yegi jing shong si mo ke bale se ke ban penma om tang yang ngi ke ba shong hang ni wat mo yegi jalla hiu baro Kawai kebab pensanut bat kebab penjenjar yang ngi kinongkit kam dong tolong hak biadai bat kini ki benta balak kedau kini kirang bak syakmat nakta kitu kibayawan syong haki jaka kendong lakalong daki kali lani daki skuti harus surak ya rong pat syaklau te kebab penlong ya kadong hibar kawai bangin perkat ba imat ngin hab ban ya petroling ngisngau ban ai kublai shibun ru ya ka seng samla jong ka snong maulai mo kenro ulun berkawai kublai simkia kublai tristom lagi ki nai senam beladap nadu ba lathong ni kadang tinga try kini ki ai barok ki ba labatai kini nongkren ki ba sikmat nakamta ka khuit ka suba nakamta ka songsuk songsang nakamta ka jingsingai na try kala syai bah tabang adon kendiat ban pensngo kini kepor kalong ba nakaliang jong kadang da ka basngo buram ngida kerpat juru lese la dalong kabala ia katnat jong kapidul dirut namar kani kasurok kadai kasurok kaba kajinge ya kali kibabun bah om tang ba bun kali kajinge penher kali ru kebesar kai bah nangta kalong ru kasurok kaba kham ila banong kitorning ru kiba kham he te ngi ba kabu jingma kabakrau hak bedai bat kayat kayang di lese lada nakaliang jong katnat jong kapidul dirut kalong bakin yarap lam yangi kadang ban wang ya kini kijing sir kijing ma da kabakila ban bu no ya ki speed breaker hakikat tu kat ni kijaka kiba idon kam kumbalale hang teh persya jong ni ka kategori kadang persya jong ka ni ka school jong ni ka Grace Academy iba hakapor bom padon speed breaker ima bhai kena school namta kini kikmi kikpa kibawan shaw school bon bu school ikun ti menta nadu babu speed breaker kat kibayat bayang ngidio iya ka jingsingan jong kena school jong kikmi kikpa bat ka school kibro kawai ti hakani ka dong ka jong iru silenter nadu nang thine jingking na jan lava resort hadu ka thike jingking ka bay penyaklat bat ka ISBT ngi badon katu ka ni kijaka ki idon kam banbu yo speed breaker nang bakan wara ka jingsingan namta ka yat kayang jong kinong sok po jong kadong kejongi ngida kerpat eru yakini ki parlok kiba ki jongi ki babu ikini ki jaka saikali harus surok namar hatang ni iba khamtam hakas ngi sonde wat ka jaka bakin ya ki kaliru idon jakasu dap sai ya kali ki yang harus surok ki nyar khiang ki harus surok tentang hadu ba kapenlong ya kinong nya kali ki bawan narum bat naneng iba kumbakinya tingko but lada dai bakinongnya kali kipen her lai ka ibu jeung mensawat itu kiba ya sak kali ne kiba pen kuit ya kali ru tikane kalong ka jing kerpat ngemdon kanu ka jing sung persyak ngis ngo tenat bahake ni ka dong ke jongi kidon kini ki activities ma kibadon ki jaka sak kali ki babun bat kimi kini ki nongsong snong ki jongi nang ne bat ki banawai ru lese kibala ban seng ya kini kikam ki jam ki ban long ru kalat ka maja kpo bat ka ban long ru kawai ni ki benta ba hak jaga ba kinong lek nongwan kin lek jabo ikali henrai leyo ban saj ban pun khuj te henrai ngida kerpat ret ba pin sngo ba ban adakar nang ba kanu merak kanu ke jingjia ke basngusi namar nginem kwa bangin penmi ya ki ai nak liang jong kadong ke jungi anda kelaji ya ti ngida kerpat jur ya ki nongsong snong
lani ki paradok ki prasnam ki mana jan bat najngai ki bayo ki ba pek ki bayo snow ya kani ki jingkerpat jungi kadong snow bhab burom lam ngida kwa ba kane ka dong jongi kan long ka wei na ki nuksa ki babha nak ta ka snong ka thau Habatin, pej bahagi kishab, kashab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashab plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la aikan diat bat akabatau bha. Kam kata ika dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka wei ka jing mentoy bakongsan. Kakot kakia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.